Te shibuni piki parlok rawan barok ki ba jumli na haki kam kwai tinggal dia ka jingpen kadang-kadang jing pensai sa jistin pat nagal yang jungi gitrai pung kepada yang ni hapok lai kerhong ka jukot kapung jung ipadu sayong tinggal yang jungi gitrai pung hi pensai pi ba hak pe dei ba kan jing kok kwai dok ka ba ngila tha pi kepada ke shitarik ubana ba pra arajar ar priu ka bomot kadai mentak tayo mentak si kan la si sajan ka banwan yang ni si sajan ke banwan de de jing ko kwai teng ka jing ko kwai do ka galong an rius pa teng ka shirung yang wei kwai ke price ban kong ke saulak kidan hadu sau tri ki kedan jong lak ti gipung pada pe yani penyi ke to ko wei gepung ti kedan sabat kan ke wei gepung hantu penyi pi ti gidan kini ki ar tli ki benta jong gepung ti kini ki ar tli ki benta jong gepung telah de ban share biang ya ke do ha barok ar tli gepung ka popon i kermen scam ba kini ki benta jong gepung ti wat nom ki kuslai ke do kha hi ka pe de gepung labiang ti ka ha ba de bar kini ki gam kwai laha kan ke sitarik ni sukarpa de pi kum kecing pensai sengau ba kani ke kecing pensai nagal yang jungi kitrai pung seng ba bani trai lang bat ngi rengkat kemo pi ai kecing trai lang rengkat bat ngi man la por ngi kerpa de pi ba seng ba bai poi kani ke jeka sengau ba ban kongu ya ki volunteer ha ka bai dei bat na ka benta ban yang ya ka kali hi ka bangi labu kalau ka parking ka bala biang ba ki lai tli ki benta jong ka jeka ban yang bat ngi labu ru ki volunteer ha man lagi jeka kanang ba kanum kata syak surak ba bakin nempoi kali hiru syakite ki benta jong ka surak ba ti ha ka bai bat kani ka jeka na ka benta jong i ti ka bon ila pen biang ila nang sinaru niki jaka ha ka bidei pat kalau kidro ti hang ni ngin bu jaka la sngi thodi ha ka por shi beji ha ka bidei pada pat kalau kidro ka bumut nginang i penbiang i pi nginang yesna pat kat ban poi gitu ka sngi ka bumut ngilala ban pendep ti yam ta ka sngi dang sedang hi ban chna ha ka bidei na ka benta jong ka lo kidro na ka benta ka jaka jong ka lo kidro kumba pitip ka price jong ka lo kidro kumbla that ha ki tis kan long hi kumta ka ban kong ka de ka pralak tengkala ni ka local taxi Shillong region ka local taxi Shillong region ti ha ka bidei pada bat ketuka bayedei bat ketuka lokidro nak liang jongi kitrai pung yong ipi ba ngi khot ngi weri pi baro ki bana jan ge pendo ki bana jangai ru kumcu ngi khot song bahai pi baro ba pila ban wan ban sim ta hak bayedei ketu singi jing penile nang ngin ong ipi kum bajulong ban la por ngi ju penile ka ba khuj ke ba suba kan don kanu ru ka ba kan long ka bari lani kan long ka ba sniu ka hak kanu ru kom ka ba ngin le ka ba sniu em ngin penya ka ba khuj ka ba suba bat pinyo i shai ru dala ka jong ka khmat nadu ka por ba kidi tiket hadu ban penile sendon ru ya kalau kidro te ka dor jong kalau kidro ru ka dei tang aspa sanpho teng ka ba chi tiket tika price ka ban kong komong ipi pralak tengka lani deka local taxi Shillong region te wat nam do jingkermen perlok agi jingkerchan yang i komba picu ai man la ka por ngi pat biang ipi sa chisien ki bana jan ki bana jangai ru kumcu te seng ba ban yawan bat ya dan kat lang ban ngi ban sim menta ban ngi kit bok ri pi wei pai wei ba ka bok ke jong pi gan long ka ba kong san ba pio ban ra i ka thong jong ka saulak tengka ka ban kong ha ka khwai bat ter ki benta jong galak hadu ka last construction price kita gi jong pi kat kum kin tes ki bang la that bar ka ching pensai sa chisien pat kalong ba enda pla poi ngapan biang sa sien la poi syakni ke ceka ngau bha ban kongu yaki volunteer hak bai dei bat ban penyeng kali khnang ba kin laj na ke jing dheng kali tang shu kongu ka bumbut kala wan ra lupai ke jing trilang ka bhatam ti tang kini ke jing pensai ting sai kendu bayang bat phi la singi sa jan hakani ke ceka hakani ke pung ni kermes khemba naka kot ki khia bat ka kam ka jam ba phinlong ki ba bet ki ba biang tingin sai kendu bat phi nangani khmat te khoblei shubun khoblei shia jar ngo